ban itu ialah kinong mikmat haka election manwan ukencat syai walam shepi ya kathup tip ialah kikertong ti ningkong ai khuble yepi na ka kinjat syai kabala ai nga kanikalat kaba ngan yo shimbenta habay ba ngan penitu iladi bat khamtam habay ba kanika election hajar pulai ti ningkong nga kwa ban penitu iladi ba ngadi Congress Mary Kharpuri i sitting MDC jong Nongshken constituency bala job lai term na du hajar khandai but hakanika kanti ngan yakun kanika general election hajar pulai na 26 Shela constituency nakalian ka jonga ti habide bat election ta kam deshu ka banang thamai mo ngaladi ka nong mi khmat na du hajar khandai ngala shakri upai ba na du hajar khandai hadu kanika khlimat kum ke MDC ti habayade bat ban shakri pai ba kam deshu ka banang thamai nga bat ngalaya kun ya ka election na po 26 Shela constituency hau hajar khatlai hajar khat khandai kini ka by election nga klem la ban poi shakathong ti agani ka kanti ru nga mi biang shakmat ban yakun ni ka election shibanta kabang yakun ni ka election ru kalong kaba ngakwa bangin wanra ya kajingkala hapo ka Shela constituency but kajing thrang ka jonga kalong ka ban kantiu ya ka than hi bro ka we ban kantiu ya ka yo ka kot ka jong upai ma ban kantiu ru ya ki khon samla bat khamtam ka ba nginla bangin kantiu ya ki bar khoi ka jing don kam ka jong pai ba salon sar te kani ka long shibanta ka jing thrang ka jonga ka jing angnot ka jonga bat ngaklem randian satya ka bahado kani ka klimat ka banga don shisha ka mensim ka bangan ai ka jing shakri ka babhatam yo pai ba jong ka Shela constituency kamat ka baningkong du ka banga bu na banta kani election ka wisha kani ka long ka khubor shaki pai ba nong thep vote banga kerpat ikipai ba ka bakidi ban sngu tho ya ka jingmut jong ka election bakidi ban su tho ya ka jingmut ban jet ikinong mi khmat ki ban mi khmat shaka yeng thawain dorbar jong ka jalla ka jongi khamtam ka bakidi ban khenkor ya ka vote ka jongki amde banong bale se ban chushim ya kani ka kam ba ka de ka kam kai na ka kam ta ka tamasa ka bashuan tang shisin sansnem Henry ki di ban su tho ba ka election ban jet ikinong mi khmat ka de na banta ka sansnem ka jongki Henry na ka liang ka jonga ngakwa ba tang ba ki pai ba kin sngo tho ba ka jingya linti ka jongki ha kini ki sansnem le se ki postnem ki balalen ba kin su tho pat ya kani ka banwan ka bamenta ba ka long shisha ka ba dondor hadu kata kata lada ki pai ba ki kwa shisha ya ka jingkala ha ka Shela constituency ha ka jingya linti ka jonga ha po Shela constituency na du hajar khatlai ke ka mga UI ya ka than Shela kam don ka jingkala hadu kat menta kisngi ngayu ba ki pai ba ki don ha padeng ka jinge ngayu ba ki pai ba ki don ha padeng ka jing kerdo ngayu ba ki pai ba ki don ha padeng ka jing ba ka jing jar bat kham tam ha be dei bat ka kam ka jam ka yo ka khot ngine phai shibenta ha be dei bat ka MCCL mo kani ka long ka pliang ja jong ki pai ba jong ka sora bat ka Shela constituency re ka long ka basausi mengin pet ya ka MCCL ka condition ka jongka kala collapse but kala pendu mensem yaki babon balang khamtam ki nong tre ki batre hapo ka MCCL ki babon naki katulap kambiang ki babon naki ki hab bakin shim no yaka VRS ka jongki but kani ka wan ra sha ka jinge yaki yin ki sem ti na kaliang ka jonga nga kermen scam
ba ka MCCL ka diga way ka diga plangja bat ni hap ba da kumno ru ban revive ya ka ne le se ban wa ki lat kilinti ho na kaliang ka jong ka sarkar ngai I kala persang ha baro kilyang te ban nganget scam ba hadin ka election ba ladang awan kum ka nong mi khmat jo ka shela constituency ka thong ka ba khmat ka jong ashwa na banta ki nong tre jong ka MCCL ngin hap an wa de ki lat kilinti na banta ba kumno ba ngin pen im yaki sa shisen pat bat kham tam ban kentiu ya ka yo ka khot ka jong ki kalong ka basusi namar ba ngai bi ki nong mi khmat jogati ka tha nga hap an khrani ka ni ngam ji bas shisen ro ka ba kin don ka ta ka man sem ka ba kin perkhat na banta kini ki nong tre jong ka MCCL ti nakaliang ka jonga ka balaya lenti hang ti po shala constituency ngalaya kendu igi babon balang ki batre po MCCL ka kata si saya nga bat kadon kata ka jingshon hangaro bada kumno kani ka thong ka jonga ka bangan hap ban perkhat na banta kini ki nong tre jong ka MCCL bada ka jo ka porro ngayu I ba ka than shala ka sadien haparo kiliang pon kisnong ki banga ngalaya ki surok ru kimdon kim poi shigishnong ki thau ki surok ru ki basneo hadu kata ngine phai habaya dei bat kapuli kaputhiru ngayu I kaduna hadu kata ki bon kishnong ki batang ka secondary school ru kimdon ki bon ki bapli ki bahap an le charu sha sora bon ki bapli ki bahap banwan shadu shapo shalong ru banwan puli bat ka wei ru shibenta ru ka banga UI habaya dei ba ka koi ka khya habanga rung ha ki yeng brio habang alet ban visit eki ban kendo ki bon ki brio ki badan hapdeng ke jinge namar ba ka jing sumaru kam da biang than mo te ngayu I ba kaniru kawan ra shisha ke jinge yaki pat ba namalada mdon ke jingkot ke jingkhia kawan ra she ke jingkerdo lada mdon kata ka kamai ka kaji ka biang kawan ra ke jingkerdo ngan phai ru shimenda habe dei bat ki khon samla jong ka than chela hi barakowe ngayu I baki khon samlaru ki sakma ki babon balang kimdon ka kam ka jam ka biang ti nakaliang ka jongaru ka kta kum ka wei ka long kami ka ba don ki khon samla hayeng ro ngayu I balada ki khon samla ki sakma ki long yeng ki long sam ki tlot namar kani ka de ka jing shisha nga so tho kum ka wei ka kami namar ki kme ki kpa ki don hapdeng ka jing so si ki kme ki kpa ki don hapdeng ka jing ling apisa ki tre shitom met bat sngi ban pen he pan sane ki khon ban bu school ki khon ndai kin la samlan la de ka por ka ba kinwan ra ya ka kamai shala ki shaka yeng ka sem kambet kambiang shu kata ka kamai ka kaji ke jongki hadu ki khon samlang I ki bapli ki sakma ki ngat no ru le se ha ki bam de bakin ngat te nakaliang ka jonga kani gali dong kadi ka top priority yanga na banta ka shala constituency kumno ban pen khlanya ka constituency ngi don kam ki youth hakini ki sngi ka ba ki youth kin kiyo ki youth ni haban kan tiyo ki ho nga so tho ka kam sarkar kam de ka basuk ka bangin la ba ka sarkar kan la ka ba kan provide lot ya parok hot hanre kum kinong mi khmat ngakren yala di kum ka we ka nong mi khmat hakani ka por ngam kren tang kum ka candidate kum kinong mi khmat ngi di bandon ka vision klem ka vision ngi no position shano bangin chule cho pat ba bangin ong yo pat ba to jet yanga bang ngan sale kan hi katai hanre klem ka vision kam men toy ten re ha ka jing I jonga ngas ngo banong hang ne ba ngi dei bandon ka vision ba nakaliang ka jonga ngala don ka vision ban nga so thu ek ek banga dei ban le andala job bat ka we ka banga nga UI bangi hap ban pen yeng ye ki khon samla ki jongi bar khot contation rang halaki ki jat ki jongki ngi bon ki resources ngimla ban len ne kata kani kari ka jongi ka dei kari ka bala kerkhu kerpang do blai ayu bangim don show ngin let chaki we ki ri ngin let chaki we ki state ki kio hakayo ka kot ki economy ka kio ndai ha kani ka jala ka jongi phi ki economy ka hiar ngimla ban ong bangin kio da le rem takadaw ki sami ki kanrom ki kanram nak takadaw kim don ka jing sok ha ka jala ka jongi kata ka di ka jing UI ka jonga kum ka we ka nong mi khamat rela dangila ban kan tio ya ki economy ngas ngo ba ka jing sok kanwan ha ki yeng ki sem
balada kalawan ningkong siya naki yang kisam nilala ika society as a whole ru bangin wan ra ika ta kajing sok te ngi hap ben pendon kam iki resources ki jongi kumno bangin penyang iki khon samla ki kijat ki jongki kata ka di ka thong ka jonga ba dia kani nga kermen ba upai ba jo ka shala constituency kin wan ra sha ka jingkala am bakin chu sakut sa haju ngai kalong stagnan kam don e ru em kata ka jingkala ha shala constituency te nakaliang ka jonga nga kermen scam bat nga nget bat nga shangit shania yo pai ba jong ka shala constituency bahakani ka kanti kin ai kala dia nga bangan long ka nong mi khmat ka jongki ka bangan la banwan ra bon ki jingkala dei tang kita ki jingkala bangin share sam scheme dei tang kita ki jingkala bangin wan ra itagi development hot kong MDC nga so tho ni haban ni ai tang ki development chi kishnong ki taw ngim la bangin kantiu ya ka yo ka kot handai kum ki nong mi khmat ngim dei ban shukut tang shi sin san snem da ka baburam ngalaya lenti hapo shala constituency ka tapos nem ngasosi bangan ong ikani gaway ka banga UI hapo shala constituency ba deitang shisen sans nem shwa ka election ba ki pat ba ki yo ya kita ki jing mentoy ki jongki habe ya day bat kita ki GI sheets habe ya day bat kita ki let's say mo kita ki 4000 ki 4000 ne let's say kino ki badi baniu ndai ngam ju yos no banong sans nem banong ba let's say ban ai kita ki jing mentoy pat ba hakani kapor amde banga kantho you know ngam kwa bangan kantho shimet you know handre nga kren ya ke ka banga UI ya ki fax banga nga kwa ba ki phai ba jo ka shala constituency ba kindet ben rio hakani ka kanti nom kumta nga ong hakani kapor ba ka shala constituency kanum poi shano tie nga kwa ru hakani kapor ka bangan ong ru ba ki phai ba ki dei ban jiet da ka linti ka badai ban le se ban chu comment tang ini por ba menta namar ba kam toy ban chu comment tang ha ka por election hanga hishimet ka jingkamen ka di banwan baro sans nem lenter but kum kinong mi khmat ni de ban long active kum kinong mi khmat ni de ban long sincere ni de ban long committed ya ka ba pai ba ulapen ko boringi but nado basdang haba ulapen ko bor upai ba abangila yo ke jing job ni de ban ong ban start ya ka kam ka jongi always in action katahi kade kabangaru ngajulong hakatakadur kajing jet kajonga kabangan ya kun na ka National People's Party kalong ru shibenta kaba nga ningkong observe shwa iki leaders ngalaya linti ya ni ka kam de ki post nem andre ke ka bangalam ha ka party NPP kalong kum it's like a family kamde banong bagadi tang kata ka party political party ka ba amdan show kata ka relationship ngalaya lenti bat ki mentala jandon shisnem tam tenga UI ya ki leaders ki jongi ba ki don shisha kata ka quality ka jongki leadership quality ka jongki ba kilong ki breu ki ba pendem bet haman ki khap kim don kata ka jinglong ka jongki ban peni any attitude ba yangi khamtam mo ki ba kham hapo ki jongki henre hakano kano kapor ka bangi don kami ki leaders ki jongi kilong ki bakloi ban ngap ki jinge ki jongi kilong ki bakloi ki ban yamir jingmut ban ngi kilong ki bakloi ban guide yangi shakalinti ka bade bat banga UI ba ka party NPP kalong ka party ka balong stable bha namju kham UI ba ka NPP kan mi kanu ka kanram hapdeng jongki kadon ka jinga so thu jingmut kade kata ka ba kong santam hakano ka political party te ngangets kem ba ka jingdon ka jonga ba kani ka party kandang la ban kan tiu shu yanga kham shajrong bat kham shajrong ho ngai he kini kisni ki kan tho be ya ka party NPP nakadiang nakamon ki kawang kte be ba de tang ka party NPP bale kani bale katai ndai shi bintang anong IP kam de tang ka party NPP ho kade ka party ka lead ya ka government kade it is a coalition government te ndai ki bon ki be ki other political parties ki badon ndai hakini kisngi pat kalong ka basosi ba lajan ke election ki stang ban kawang kte ya ka party ka baklan tam ban pentron ya kata ka party ka baklan tam namar ba kade ka jing ka bajulong hi barabhor nganong kumno ndai bandai ya perkhat bhapan mo as a coalition party, government. Lara don kanu kabale se nakaliang kajong chief minister ule bakla. Kila they been withdraw long time back. I've experienced in district council. Nala experience so many times about district council. Lada UCEM
ule bakla amya hap ker kom trekam nyem ban se ba ban topel ngi ham ban se ngi ham ban ra do si am bathamai but why nga ban bu igani ka jingkali 5 years manta la khut ka term henry ka government ka claim ha ka government ka balit da ka NPP hapo ka jingalam jong i chief minister badan buram jong i sir Conrad Sangma ka claim ha kalong stable so this shows ba there is nothing re ka shumi de tang hakine ki por ti en re la da don ka jing bakla tenga ngets kemba num don phi ki parties ki ban shusha kan ni la da ka party NPP ka le ka bamon ka le don bor but ki keno ba ka party ka babam sap ka bakum ne ka bakum tai re ka liang ka chonga re ba la da bam sap ka an ka don de ben aisha ka an ba le ben shekaran shabar le da ka kam den re ka tar dan bale den re ngets kem bakini ki paro khoi ki di tang ki political agenda ka ba I mean propaganda ka ba le se ki ko ban chu tarnish ya ka party te ka ni ka we nga karpat ro e ki pai ba le ba ki ba bon balang kim da dei than ban chu ngap e ki pro khoi le se ki jing kan tho ni ui ki comments ki ba phero pe ki kan no ki kan tho te ka ba kong san e ka ba nga kwa e ki pai ba ki jongi ju ka pai ba jo ka jala ka jongi ka ba ki dei ba kin ngau tho ban jet ya no nimla bangin kin tho e kanu ka party hanga hi ka party kam te bi any party it might be UDP it might be HSPDP any party kumnungin keno e ka party kam te bi ka party ka don la ka jong ka ideology ka party ka don la ki jong ki constitution ba pher handai ka ba kong san ka ba ki pat ba ki di ban jet janai ya kita ki bala ban ai ka jing shakri ka jing shakri ka ba hok but anum dan kano ka ban penso si yo pai ba ka ba kong san phidi ban jet ki individual phidi ban tip ka background ka jong ki phidi ban tip kita ki ban yakhun ki de ki ba kumno hab jet la ki de ki bala ne ban chakri yo pai ba la ki de ki bala ne ki ban ai kata ka jing chakri ka balong fully 5 years but ka we ka banga ko banong hang ne ba ki pai ba ki de ban jet ya ki nong mi khman kham tam ki badon ka sap nakaliang ka jonga ka message ka banga ko ban ai ki pai ba jong ka chala ka chongi hi pro ko we but kumjo ya ki pai ba jong ka shala constituency ka dei ka ba kani ka kanti hi ki pai ba ki la de ban ngau tho ki pai ba ki de ban jet ya ki nong mi khmat da ka lenti ka ba dei but nga kwa banong hang ne ba ki pai ba kim dei ba kin expect banong ba ka election ka dei ban job da kapisa kham tam namar banga UI mo kapisa ka dei ka main root of evil kani ka dei ka way ka banga kwa banong ki pai ba nama kapisa kam don dor bat nga kermen ba ki pai ba ha kani ka kanti ba kapisa hi kim dei ba kin shim le se ka banong ba nthet yaki namar ngi UI barabor ki pai ba ki sha kan tho da ka baburam ki juong ba ki pai ba ki sha thiet mo kum kita ki mar ki tiar tinga kwa banong ba ki pai ba ki de ban so tho ya ka dor la jong ki de ban ri ya ka akor ka buram ki de ban ri ya ka long renyeng la jong namar ba ka election kam dei ka kam kai kum bang ong ka election ka dei na banta banwan ra ka sanshar khadar ka bakhoi ka sanshar khadar ka baskem ka sanshar khadar banwan ra ya ka jingsok te ki pai ba ki de ban so tho ba ka election ka dei ka bawan tang shi sin sansnem but ki de ban scam ye ki jingmot ki jing parkhat ki jongki ba kin jet ye ki nong mi khman ki badon ka sap amar ba ha ki jing long nong mi khman ngai UI lada mdan ka sap ngan ong IP nginum la bangin ya chaprang bat nginum la hiru bangin kieu chaprang namar ba lada ki nong mi khmat hi ki bamdan ka sap ki kam ki jamro nganget ba kin chu pulam lut bat num la ban ai ka jing shakri ka babha namar ngidon kam ki nong mi khmat gumang ong nasdang mene ki badon ka vision ban itho yala ki nong mi khmat ha ka election man wan ukin chat shai walam shepi ya ka thop tep yala ki kertong